Sa sisin pan ngin pej ya kadi kawai ka headlines ka bami lang ba ki res ki media hang ne ka batho tang ki bakersan ki yo lej sya ka public hearing. Krem snap ya ka sur ki nong rep bat ki try jaka. Jika bat kinong rep halum serman nakas nong rem kila kenno bahaka step jong ka life way tari unai tung arja arpun rio haka por combine rio statement step kila syak hang de ki bor pulet ban let ka public hearing jong ka Shri Cement Limited what happened de jing tmu jong ki ban pen slow ya ka sur bat ka hok kum ki brio ki basak ta bet da ka project kat kum ka kerwo na ki try jaka la ong ba anda kila poi halat snong rem kila lap bagi pulet kila aplupa bat kila khang lenti ki kila kenno bagi pulet kila ong ba omsha ya ki ba persha ban let che katega jia lang pat ba ki try jaka bat ki nong rap kila ong ba kila kerpa ya ki pulet bat penpau ba ki de ki try jaka bat ki nong rap ki balsak ta bet da ka project bat seiru ya ka jingtho na deputy commissioner ka East Giant Hills district ka bapatha bari ban island ya ki try jaka ban let che ka public hearing henry om syam la syak setia ki ban let ye benta kila ong bat namar ka ni ka jingkhang kila hak ban wan pai no shala yeng klam na yo benta ha ka public hearing Hagajo ka por ki try jaka bat ki nong rap kila penram jor ya ka sarkar bat ki bor pulet ki bla pendu ya ka hok jong ki ban penpau ya ka jing sngo ha ka public hearing kila ong baga jing penlong ya ka public hearing ka baklam ka jing benta bapura da ki basak ta da ka project hi ka long persa ya ka nong rem jong ka jing ya selok pat pa Kai ka jingmut jong ka public hearing. Giri besotu. Habala ong public hearing. Kamut ban hearing, kamut ban bisa lah ni ban sengap. Ya kasur jong ki arliang mamla. Namar ko mga ong haka imlang ka salang hi don ki bapersa, don ki bakersan. De menta kai ka jingmut jong ka public hearing lada ya ki bapersa umsya lanim ailat banrung batang ya ki bakersan ailat. Kata kamut keladai ka manipulation. Keladai ka manipulation. Kaba ngasaw ban ong ba ngiyui mo wat ya katu ka statement jong way na ki Chief Justice hapo kari India ong kumno ken mau ba ki polis kimdei ki ta ki briu jong Chief Minister lani jong Prime Minister hanrei dei briu jong ki pat ba kidei ki nong trei sarkar ngasaw ban ong hang ne ba hang niru ngasaw ban ong ba ki pulis kimdei kinong trei jong ki cement factories ki pulis kimdei kinong trei jong ki cement factories ban yuraj lani ban pendu ya ka hok jong ki pat ba tang ba ai hukum ka sarkar tang ba ai hukum ki he company mentangin khanglat no ya ki pat ba ngasaw ban ong ba kalong ka aka ka babakla Dia habaya dai bat kane ngasaw ban kentu ya ki pat ba ngasaw snong jong kani ka dong athan jong kani ka snong jong kani ka area bawat num du jingkermen pidang don sibun ki lat kilenti ba pin yakun ban penyo ya ka hok ka jongpi pidang don sibun ki lat kilenti ban yakun ban penyo ya ka hok ka jongpi bat la rapi kwa sisa ban yo ya ka hok ka jongpi ngasaw ban ai jimut hne ka long ba wat num ting mi syakmat Lada kadai ya pi ban sim ya ka senjam. Baniat da ka hunger strike. Nani baniat da ka demonstration. Baniat da ka taga jing persyak ka jong pi ya kani ka jing temu jong ka company bat jong ka sarkar. Nasaban ong mi syakmat song syak tangan. Mi syakmat dawa na ka sarkar menta ban suspend ya deputy commissioner jong kani ka East Giant Hills district. Bat kumjuru ya superintendent of police jong ka East Giant Hill district namar ba kifil ban deliver lani ban ai kata ka justice lani ka hok jong ki pat ba ha issue ka justice ka jong ki habawat ya ka ai ka ba ki don man pensngau hata po ka public hearing ru kim syam layo ya ka lat lani kim syam layo ya kata ka platform bat kani ka dei ka manipulation bat isaw ban ong ba deputy commissioner bat SP jong ka East Giant Hill district kini ban bakli habi dai bat kania kini ban sim me ka jing kitli kini ban sim me ka jing bakli bat nga kentu ya gini ki pat ba no snong ba kim dai ban kanan din habi dai bat kania ko mga ong pi dang don sibun kilat kilenti namar ba
DC bat SP ki feel ban handle le kani ka kam ki dei hok ban sya wengkam ki dei hok ban sya suspend tang bakin sya transfer na ka po ka East Chandy Hill District. But ngasaw ban ong ka David Karay hakti jong pi ki patba no susnong jong ka dong ka tan jong ka jaka. Tetapi mi sya khamat mentah penlong ya kata ka jing persyak ka jong pi la tapi sim ka nu ka rai ru la ka dei ka hunger strike la ka dei ka nu ka senjam ru tat hadu bapin da yo ka hok ba USP bat DC jong ka East Chandy Hills kin hab ban syak suspend tang makin syak transfer na kani ka jaka. Baru hadin kata pila ban yat sya ki bor ki bahalor ban lek wat da ka PIL ban challenge sya kani ka jinglek don bor hadu ba ki hab ban penlong biang ya kata ka public hearing namar kan don jingmot you kata ka public hearing ka ba hab hearing ka balong one sided hearing kabalong one-sided hearing, kabamut ba hearing tang nakasilyang opinion trong lipat ba. Ka public hearing ka day bandon kata ka hearing ka ba baro arliang mamla kihab ban yo ban pensngaw la ka jong kan nongrim ka jong ki bakin susya thombor badle don bor kum ni. Ban ngasaw ban ong ba kani ka jingle don bor ka jingle thombor ka bahab ban ti no ya ka surok PWD bahab ban penpra ka surok PWD ngasaw ban ong ba kajingmut joki kalong man khanglat ya kata kajingwan simenta ki wei haka public hearing henrei ngasaw ban ong kani kalong ka senjam ka bakla hadu kata ka ba data ki pat ba kim ai jam nani ki pat ba ki ai teng e habe de kani ka namla banyak syakmat ya kajing temu jong kini ki company barjela banwan lumspa nang ni nepo kari kaba ka jongi namar kata kasyong hanga bat happy kasyong ha ipat bak no sosnong jong kani ka jaka ba kumno menta pinsim ya ka senjam pa pin yakun persya ya kani ka polisi yak jakor ka polisi ka bakhanyot ban ya ka hok jong pi kum ki pat bak no sosnong bat ngasaw ban ong ngiyo bat ngisaki bahaba ki contractors kim siang bahaya ka surok ki patba teng ki kli ya ka tu ka surok ka basniu pan pen patba ba kani ka surok kampat biang kani ka jingsiang itu ki balik klong itu surok ibatang khendiat ba ki klong ban pen sisa kmat patba ba kampat scam lan kampat biang kisah file FIR kisah pengat kes kat notam kini ki balak penjulor hadu kat ni ka surok kedai kamram jong ka district administration kedai kamram jong ka police department ba hab ban sim action dan ban pensitom pensaja kat kom kalenti jong ka an sakawai sabangan penkut kelong ba kani kedai ka jinglek bian ki jinglek thambor ya ka hok long priu man priu ya ka hok jong kariti sensar pat ba ngisaw ban ai mensim ban ngisaw ban kentu ya gini pat ba no sosdong ba kidai ban mi syakamat ban dawa mentah ba UDC ba SP jong kani ka district kidai ban syak suspend no nakakam ka bakidon namar ba ki feel ban handle kimpat long fit ban tray ka kam tang bakin syak transfer na kani ka district henrei kidai ban syak suspend sipor khanang ba kibakum kini kinum jesu hang ne po ki mlang ka salang hang ne po ka jela ka jongi khanang ba ki wei pat ki bawan simti hakini ki district lan ki wei ki benta jong ka jelaru kinum deisu banang melin ban sim kabu ban thombor ya ka hok jong upat ba balak pen kubor da ka riti sensar pat ba hapo kari India